Hadien ka jingpynmih hukum na ka tnat Forest ïa ki briew kiba shong dukan ha Hynñiewmer Umdingpun ba ki dei ban pynpra noh ïa ki dukan jong ki hashwa ka 31 tarik u Nailar, namar ba ka tnat ka donkam ban shna noh ïa ka park kum kawei na ka jaka jngohkai pyrthei ha katei ka jaka. Hadien ba la mih katei ka hukum na ka liang ki paidbah ba shong dukan ha kitei ki jaka, ryngkat ka jingsynran lang da ka seng United Hynñiewtrep Movement, mynta ka sngi ka 11 tarik u Nailar ki la leit ban ïakynduh ïa u heh duh jong ka tnat Forest, u R S Gill, uba dei u Principal Chief Conservator of Forest and HOFF, namar ka jingïakynduh jingeh jong ki longkmie. Haba kren sha ki lad pathai khubor na ka liang u President ka seng UHM, u Bah Charlie Rani, u la ong ba katkum ka jingïathuh u PCCF, katei ka jingbeh jong ki ka dei namar ba ki don jingthmu ban shna ïa ka park, bad na ka liang ka seng haba ïadei bad kata kam don kano kano ka jingpyrshah ïa ka jingthmu jong ka Forest. Hynrei ka jingïakynduh jong ki ka long tang ba ka tnat ka dei ban shah ïa kitei ki longkmie ban ïoh jaka ha khmat katei ka park. U la ong ba lada ïa kiwei ki ai jaka ban shna ïa ki ïingmane blei kumba long ka Mahadev Khola, balei ïa ki jong ngi kam lah ban ai. U la ong ruh ba lada ka sorkar ka lah ban ai jaka ïa ki briew ba nabar ban shna ïingmane blei, ka dei ruh ban ai lang ïa ki balang bapher kiba don ha Ri Khasi Jaiñtia jong ngi. Shuh shuh u la ong halor ka jingkynnoh ba kitei ki longkmie ki shong be-aiñ, na ka liang ka seng ka la ong lada ka Forest ka ai temporary, kam dei ka jingshong be-aiñ. Hynrei na ka liang u PCCF u la ong ba um lah ban leh ei ei halor kane, namar ki dang ïashong pyrkhat shuwa bad ka sorkar ryngkat ka tnat Forest. Nga ai khublei nyngkong ruh ïa ki press media kiba la ïadon ryngkat lang bad ngi ha kane ka por, ïa kaba ngi wan na ka bynta ka rai jam ka jingeh kaba kine ki longkmie ki ïakynduh hangtei hapoh Hynñiewmer. Te ka jingwan ïashem jong ngi ïa u PCCF hangne, ha Gill, ka long ba shi mynta na mynta ka jingshah pynbor, ka jingshah beh jong kine ki longkmie pli kiba buh dukan hangtei hapoh Hynñiewmer, ha ka jaka kaba hap hapoh jong ka Forest. Hooid, ngi la tip shai ïa kata, hadien ka jingïakren ba ka dei naduh ka por jong Covid, ka por ba don Covid, ki la ai jaka temporary ban buh ïa kata ka ïew hangto, katba ka ïew kam pat long ban plie. Te to. Te hynrei hadien hadien kine ki longkmie bapli ki la buh ïa ki dukan hangto. Namar mynshuwa ki shong dukan shawei te kim lah ban siew shuh ïa ki dukan, bai wai dukan jong ki. Te ki la pyllait noh ïa ki dukan, ki la kheiñ beit ha ka jinglong bieit ka jong ki, kheiñ beit ba la ïoh ban buh hangto te ki la kmen. Te da kata ka jingbuh ka jong ki mynta ka san syndet syndet ka wan na ka liang ka Forest Department, ki wan ban ong ba ki dei ban weng noh, ba kin pynpra noh ïa ki dukan, ba kin beh noh syndon ïa kine. Te kine te ki la shem jingeh, ki ong, ki la pyntip sha ngi, ki ong ba balei ïa u ïakynduh ïa ngi, ki ong ba ngi la shem jynjar, shano ngin leit. Ka ïing ka ngi, ka ïing ka sem ngi bsa ïa ngi, ngi bylla ïa ngi, jingbylla jong ngi. Te hadien kata khlem da pynslem hi ruh ngi ïa wan ïakynduh noh ïa u PCCF, ïa u Bah Gill hangne. Te bad ka jingïakren jong ngi ka long ba ngi dawa beit, katkum kato ka memorandum ba phi la i mynta, ka dorkhas kaba ngi la buh, ba ngi dawa na ka department jong ka Forest ba lada ka don kano kano kata ka jingthmu ban shna ïa kata ka eco park, katkum ka jingïoh jingtip jong ngi mynta ka sngi na u PCCF, HOFF mo, ba ngi la ïoh ka jingtip mynta ka sngi ba ngi shna ïa kata ka eco park. Ngi la ong to, ngim shym don ka jingkhang lane ka jingwoh na ka liang ka seng, ne na ka liang ki nongshong shnong, ne na ka liang jong kine ki vendors ki jong noh. Hynrei kaei ka jingdawa ka jong ngi na poh ka Forest bad kumjuh ruh na ka sorkar ka long ba lada ïa kiwei kiwei ngi ai jingmut, kumba shu ai jingmut ïa ka Mahadev Khola, lah ban ai da ka lease haduh naduh ka snem kumba la batai, 1923 la batai nangtei. Te ngi mynta ngim shym pan ban ong ai kato ka jaka ïa kine. Ngi pan ïa kato ka dei tang ba ngin ai dukan ïa kine ha khmat jong kato ka park. Kata ka dei ka jingdawa ka jong ngi. Bad u la pynshai ruh sha ngi ba na ka liang ka PC, na ka liang ka Forest Department kam don bor halor kata, hynrei namar ba ka ong ba kan hap aiti, ka shong ha ka sorkar, ba kan aiti sha ka Forest Department ne sha ka Tourist Department ne sha ki any other third party. Te kata ruh ngin, ka jingdawa jong ngi, ngin ïai pyntylun bad ngin ïai bud dien ïa kane, ba lada katkum ka assurance kaba u la ai u Bah Gill, ba dei u PCCF hangne, ba un sa nang ïai pyntip ïa ngi da la poi ta ka order ba lano, mano kita ki ban sa shimti ban construct ïa kata ka eco park. Te ha kata ka por ngin sa don lang ka jingïalang ka jong ngi bad kita ba ngin ïa shong ban ïa pynbeit, ba ngin ïa ai, ba ngin ai jingmut ba kin shna ïa kita ki dukan na khmat. Kawei ka jingbuh jingkylli ka jong ngi ka long ba ka Tourist Department man ba ka ai, man ba ka shna kino kino ha ki tourist area, ka ïaleh ban promote ïa ki tourist da kaba promote ïa ki khynnah, ïa ki local, ïa ki youths ki jong ngi, ki ban pynseng la ki kam ki jam, ban ai ki dukan, ban pynshna ki dukan. Peit ngi ai nuksa kum ka Mawïong Rim hangtei. Na ka liang ka Tourist Department ka la upgrade ïa kato ka jaka as a tourist spot. Hynrei ka ailad ruh ka wanrah ïa kito ki shop mo, kito kiba ong noh ki dukan, ki ban buh na bynta ki locals ki ban ïoh ban shong dukan hangto. Te kumjuh ruh lada ngi phai khmat shapoh ki thaiñ Sohra, Mawkdok, ka long kajuh hi. Te hangtei ruh haba na ka liang ka forest ka thmu ban buh ïa kata ka eco park, kan dei kawei na kita ki tourist spot ban shong noh mo. Kaba ki tourist kin wan. Te ki dei ban ïoh kine ki local vendors kiba la dep don lypa naduh mynta ba kin don ha kato ka jaka ba kin ïoh ïa kito ki dukan. Khatduh nga la kren shai duh ba lada ka poi kata ka por ngi buh jingkylli ïa ka Forest Department ba katei ka Mahadev Khola hangtei ka la don mynta ki ong ba ki ai shi ekar ka jaka. Katkum ka news kaba ngi ïohi hadien ba ka jingleit peit ngi la jan palat ki la sa ki ïing ki sem la thaw hangto. Te ngi dawa ruh na ka Forest Department ba ka dei ban demolish ïa kito ki ïing ki bym don shuh ha kata ka bynta jong kata ka shi ekar ba la ai ïa kato ka Mahadev Khola. Kaba khatduh ruh ka long ba wat ïa ngi da buh ruh ka jingdawa na ka Forest Department lada ha kata ka por ban shna ïa ka eco park. Ngi la i clearly, ngi la i shai hangtei hapoh Ñiewmer. Ki don kito ki pipe jong ka PHE kiba buh hangto. Ngi la kren shai ba ka sngi kaba phi ong ba phin weng ïa kine kiba ban shna noh, ba la ai ta ka order ban shna noh, ban weng noh ïa, ba kin weng noh ïa ki dukan jong kine. Ngi kwah ba kato ka sngi hi, that very same day, ba kito ki pipe jong ka PHE dei ban weng noh mardor nangto, ban kyrïah noh shawei. Kam dei ban shu ong tang ba dei ki mar jong ka sorkar, ki lah ban buh katba mon, katba kine ki paidbah ki jong ngi, kiba long kiba im mynstep, kiba kamai mynstep bam da miet, kin jynjar. Te sa kawei ruh ngi la buh ruh ka jingdawa na kane ka Forest Department ba kin instruct ïa u DFO ba katkum ka jingai, katkum ka jingtip kaba ngi la ïoh na kine ki longkmie ba ki ong ba ka 30 tarik jong mynta u bnai ka dei kaba ka sngi ba khatduh ba kin buh. Hynrei ngi la ong em, ngi na ka liang ka seng ngi pyrshah jur bad ngi ong ba katba ym pat mih ka order hi ban shna ïa ka park, katta hi ym pat lah ban weng ïa kine. Kin ïoh beit ban shong hangto haduh ynda la mih ka order ban da la shna ïa kata ka park. Hadien kata kin sa lah ban ong ban weng lane kine ruh kin ïa long kiba cooperate ban ïa weng lang ba ngin buh shipor ïa kata. Wei ka dei u August ka ban ïa ban weng lut na. Phi mynta phi la ïoh biang ban plie haduh da mih ka order. Tip shuh ka da dei ba i la ïakren i ba ta da ka sorkar ka sngap ta long. Haduh kan da poi hi kata ka por ba kin shna ïa kata kaba ki thmu ka mo. Mynta ka. Shu bud na ka liang jong ki lada kim ai jaka ïa phi ba phin shong beit ynda ki la dei ki la shna ïa kata ka park, kim ai jaka ïa phi, kaei trai ka steps ka jong phi pat? Ong kumno, ka mut, kata pat ta long jait ba ngi la ïa don bad i ba, la ïa kren kumta bad i ba, te i ba hi la tip na ka bynta jong ngi kan ban ïarap ban ïa la shitom mo. Em, na ka liang ka jong ngi mo. Kumba shu pynshai halor ka jingkren jong ngi longkmie, ngi longkmie. Ka long kumne, ngi la kren shai. Ba lada kim ai jaka ha kata ka por, ki don de kiwei pat de ki lad ki lynti kiba ngi ngin ïaid. Long ngin ym pat ïathuh mynta kiei kita ki lad ki lynti. Te namar ba kum ki seng bhalang hi, kum ka pressure group hi, haba ngi ïeng na mynta ka daw ba jong ka jaitbynriew bad kumjuh ruh khamtam na mynta u duk u suk, kup shiliang, kup shiliang, kup sem shiliang. Ngin ïa ïeng ryngkat bad kine ki longkmie ki jong ngi ba don hangne bapli, kiba kamai mynstep bam da miet. Bad lada ka poi ta ka por lada ka kylla ktien, ong noh ka sorkar ka kylla ktien mo, ka leh lyndet ïa kaei kaba ngi la dep ïakren mynta ka sngi. Te ngin sa ïa peit ha kata ka por da kaei ka lynti kaba ngi ngin sa ïaid. Kata ka dei ka nongrim kaba ngi la buh.